ka Balang Presbyterian Nongstoiñ kan sepedyang ya ka Jingiaseng Samla jong ka KJP Synod Sepngi ka ban salong haka tayo banwan ka jingpynkhreh nang ka benta ka tay ka Jingiaseng kala Ïaid shait nadu ka jingpynbet penbiang ya ki surak ka jaka ban pelong Jingiaseng kum kamadan bagi paiba bawan Jingiaseng kin syong ringkat kadara ha katay kaju kamadan ha kabayadey bat ka jingpynkhreh nadu ki yeng kisem bat kiwi kalabet labyang lut nadong syadong Jingpynkhreh bani shem kisli menta kinong len tem yu mau yo dei ben ban ma pi manga jing chen jar bas ngom tem ki ne ken menta ki ne ba ro mi la ne cha kam min shwa kin nang yai cha